Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Khasi Students Union kalapan pau baka persya teng ya ka jingwan ra jong ka sarkar India ya ka draft jong ka Environment Impact Assessment lane ki EIA arajar arpo bat kenoru baka sarkar India ka don jingtmu ban penduk no sisendon wat ya kino ka jingpen sngo pait ba khnang ban yoti jubor yo marpo khndo uranium ubadon ha ka jila Meghalaya. Presiden Rangba juga seng usamla Lombok Starwell Marngar haba keren syakilat patai kubor hadin balawai ke jingyalang kan mau buram ya kelengkuk sengiap kaba shispa prapusan senem jong seim tirot sing kaba lalong hamadan yoreng hap shalong haka kanyu tarik ubnai naitung arjar arpo ulaong baka seng ke subajur haduk kata-kata baka jing persyang jong ke sarkar India ban penduk no ya kino ke jing persngau pait ba lani ke jingya selok bat ki pait ba kadai bait ke jing persyang ban yoti jubor yo uranium. Ulaong susu bagani ka draft jong ka Environment Impact Assessment arjar arpo balawan raban penbek temai mentaka kenti kalong persya ya ka dustur bat khendo ha ka jela bat kumjuru kalong persya ya ki kredit jong ka benrap bah nriu jong ka riti sensyar jong ka ri India. Hadirin ba nakaliang jong ka sengi pulis pangkani ka EIA ta ka Environment Social Impact Assessment. Ki syam penban ba ibun ki bang inam la ban priang ha jing yadai ba ka chat nriu ko jongi. Kebahmat tam ngi ka don ka jing persyang ya ka bandu aweno ya kata ka jing ta public consultation kata ka public hearing la kalong hinu ki project ni hinu ki timat ki ba don kam ban syem ya ka sor jubon balang tingis ngau ba la ya kum kata ka sor jum paj ba an persyang ya ka ban bum jubor ban le jubor na soba na kalian juga seng nam la ban dia te deler kata ka ngorem bangi sa persyang ya ka ba berkrek ka jik tho jugi bangi la pha so karan dia bangi pen i ka jing persya jumi kham tam ka jala ka jungi ka balong khandai pnyu person ka dai ka khap khnet ka ban reu nga so ban ong ba kinunu ki an ki bami na po sarkar India kem dai pat ban yurat pat ban jalat pat je ka khnet ka ban reu ka balong sebentar ka ba ye dai ban te la ka ban penek pensa ye kesti dustur jeng long berpang jat jeng jungi te bangi persang ru ban puli ngi ba ka dondu se landat kini kan sayalam nomor kum balong ka hang ni pok jat benri wa jungi hang ni ka jala jungi ka dai sebentar bagi duk kibun kini ki mar pok khandau pikiran su doyong motion kham tam uranium ba ka seng ka yang persya am tali fokus ne ngan supen ka mau ni ka long hau arah jar nyo ka artrik jupna jun ka ba long jalong spa pat ba ke po no ba jenen ki mi itu public hearing ban persya uranium handai wat tu ya ka tu ka report jeng tu jeng lum pat ba i ta ka sur bagi persya ti uranium ru i bagi sedang manguri tengi sembat ju se kan ni ka don ichdat pasokan dia ke bacu persang na kasi kam semla song that ka persang hundu baju ti uranium ju se ka persang pat kuni gemtai ban yat lat pat ka sur pat ba tela kani ka jing thu nga so ba ka don kelong ka jing thu ka basniu ka ba kum ka jat ben reu ngnam la pan dia tiang nget ba ka sarkar kan snap kan snow kam dei than mus thombor na ka por ya riti ki dustur ko jungi ka jenglom kerpang jungi bat bak kham solong ko long ba lightly district concern min pat i ko no reaction ko jungi wat ka sarkar jalaru dei ka ibang skwa kan tu ko long ya kini lightly ki bor kham tam sarkar jalaba ka dei ben perkhat khmai ka dei ben ngam jeliu yu le se ba senang dei pat ka wei pat ka liulep ka basati ya ka jat ben ro oi kene ke Environment Impact Assessment ka ibang ki dawa ka long ba kam dei pat ban yat lat je ka sor jumpa ba ne ban du away no ta sor jumpa ba ta public consultation public hearing hab ban sim ka sor ba I hab ru ban pe benia bhala kan chu wara no project kan kta nam pa ba kan kta nam je ka kot ka khia kan kta nam je karep karyang ma kibun ki karep te dala kta kita bar kot ni sabon ong kan don jemut yu ta ka roi ka pa tingi sim ma kata ka long I hab ban sim je ka sor jumpa ba I hab ban so thu ru ba berkompat bat khandau bat siap ni ka long fair na karitor India kadim buram kata kam dai pat ba ka an pas no ba dali ka chupen mut jubor ngi kanam la ban long ni fair bak labak te ka ban ya ta kalenti ba kadim stu ban simlang ya ka consideration namta iriti dustor jungi ba kham tam bat khandau bat siap bat kam dai bat su set kak jubor ya ka sor jumbo bun balang ngila da pa sarkaran dia ngila da ai ku piru sarkar jala ngi sekendu ini kisngi itu sekonselu
nama raba kini kam sebut ong ba kasukar jalan ne serkam selu kidon ke jong ikhtiar ba ra ka sur pai ba lakin su ailat ba kini ki an di India kan suwan khambor yang ini kapor sport ngasaban ong ba kam slam kini ki lum ji sekelamatan kajing dawai ke LP kadai balayatentalit fokus nam habangi persang ya kaban ti itu ke story ne ban wat penia kan menu ka khan jwa LP ngi syam ba adu snam khat khandai spa nyum khandai te matalayat di fokus nam ngila dawa ya ki na ka wei snam skoi snam ki ki ngi lam ba per jong ki seng bahlang kem seblo song thaj ban dawan ka LP isu arja khala gedang gedang jing ki inde sarkar karanga manterkam tu po terwo ila panwandur ya tak MRSC ka ba syukut tak men ka ba ngimi i tu jepetrikam den rei hanga supan kemau ajar khat pra haka santrik cubana yayong ba ngi yu banyak kendu yu menteri yang ba thmai ba ora sma berdei mentaru nila ada jing tho ba ya ka mat jong ALP haba ka sarkar barem kamla petrikam kene suka ba thmai kedem petrikam gilo segi bon ki cernat ki kerbo ane tai ko ba kum ka ut ka sarkar barem nila angru ba de benra po assembly ban pas ka resolution rega simpor chisnam kinthi yak be sarai ban pas ka resolution ringam tip kene ka resolution menta ka thia sekretariat na ka thia ko nang ba dali handai lada ki nomi khmat ki ba paj ba la pan kup ki mohor ki sothu ba ka de kamram chuki ban ra ya kani kamat ke balas tai di popos nem om tang bedon kaliang sensar bat ki beliang don haliang persya don la jong kamram ya berkendak sul paj ba ba kaskar dia ka de ban an ka LP ka jala jungi lada ka jala manipur ki la ban ai balai kan don jige yu ka jala ka jungi kita kimat ki bangi kwa mak sarkar kan simkia kan kamlong agresif pemjuru yakin kasih ki bangi la angdut lagi bun-bun senam kene kemat kelah pas ke solution dari ke bang akwa ban ong sarkar jalan ke kerbo kolong ngim kwa ka resolution kan dai tang jipen thame ya jekhi phalo na jing angnut jing jekhi jung kit khat jung jaj ban ri bi khmi inti ba kini ki jing pas solution kan so ki ben urlong ba ki urlong ha ban ong ba ka dai tang jipen thame ya ka sur jung khat jung jaj ban ri bro